Bor kelabiang baginya sedang no ya ka jing sakri jembani jing ublay. Is hapan kong suluban aingo e ublay. Stasiun 4 ublay ngin kalat bagi ban sakri ban mani u. Nga khot sumbharo ibaro ki yapi ki perbi ibaro. Badan ka yem ketang jong ublay. Sakani ka jing sakri ki jing mani bakentang bakhut jingi ublay. Nga ai kublay pi we baro haka kerteng ba ran bor jong trai jing Jesus Christ nadu i pastor ba laim don kat ba ngi kinong syara jing balang ki khot komiti jing balang ki long kemi ki long pa ki khon samla kat ki beron ka yim kentang jong blay kumjur ngai kublay ya ki para bangai baro kiba kami bapej ya ka YouTube channel jong kabalang ka jing kublay phiru haki yeng ki sem jong phi ba phio ban sakri ba manang lang yu blay kham tam e ban sngap khobor tin jong blay kan long ka jing ker khu ye phi bat kumju ngilang baro ngin ya pendem jing duai Aturai blay bok pa jingi bah beneng balong turai jingi met kimen sim ke jingi balong blay bok rau bor blay bok khuj blay bamap yangi kibriu kibapop kibatingit ai ngoi matrai yika jingi ba jame kabamanay khot i kanad bi banginang la ko try yak ban iwan hajan jame ban yo ban sakri ban mani ban pendon borom me try ngai ngru me nama ke lam jame kisngil kisnam lalit no jong jim jingi ngilong kumnim ngilong ko try del ma isne jame jingri ju sumar ke jame kijing yalam kijing pitin jame ngi Rai kumne habangi ban sakri hakaying kabahut kuntang jame ngidwai ablay ya kajing alam bat kajing pengkentang jame jame sim khut jing jame yingi iwe kat bingna no hakaying kentang jame pen khut yingi weng yingi kana bi kanu kajing baro kijong kan kajing do bangilong Vietnam ko try ban mani ban sakri me ban pendon borom me ban don sipor ki jing bakut ngentang me kutrai ya lam trai yikne ki sakri nado basdang hado bawah no jangka ni IT hakajing lam jaman sim khut jame pediang si jing duai maaf ki pop nambah keteng jisu ngok demi pahan kini baro amen. Nginya beteng ya kajing sakri tak kebanginnya ruai lang ket nembaca ruai ke ba nreo nak kakot jing ruai ke ba tmai bat kumju nak ke ba khamrim ke ban nembar ke ban nreo to ya ro jam subha yutrai ma phi ke perthai baro to sakri ru yutrai to wan hajan da kajing yaro namar trai ulong babaha kam kala kajing isnai jing shisha jong u kan yaisa ya baro pateng benreu kumtu baro saut lig dekat kan ba jang ruai ke ba nreu So you try, Africa per te baro, to shakriru you try to one
Hajanda ka jing yaro to tembu try lo lay back crown ubalata ngikum ngilong kila ron trong uhiya ngi uriya ladi shaker tom tom ulen dangu shaying trong u dakermen you try trong itu wan ai ngutu kerku ya kaker teng namar u try u long baba kam kela kajeng isne jeng sisa jo bukan yaisa yang baru pateng benriu Hasuai kaba nginai kemat jong blazing duai ngan pen pule niki atli bentana ketien bakho jong blay kata nak kitab Genesis kolong kaba nengkong dekot at pun reu hadu at popra bat kumjuro naka siti upol sinong kolosai kalonong menengkong dekot bakan reu Kistin kip ong kumni ublay lo ong ru tongin ya thau yu briu ka dul jongi kat bakum ke jing suriem jongi hi bat kin sinchar lo ki dok kha ka duriau bat halor ki simbeneng bat halor ki kenjamrat bat halor ka perthai baro bat halor ki kin jabapar baro bapar halor ka khendo ta ublay la thau ubreu ka dur jong uhi ha ka dur ublay ken la thau yu senrang bat kan thai la thau yaki blay la kar khuru iki blay la ong haki to danang kha bat to danang roi bat to pendap yaka khendo bat to dapendem ngon yaka bat to senchar halo ki dok kha ka duriau bat halor ki simbeneng bat halor ki ki kenja ba im barok bapar halor ka khendo Naba haula thau ke baro haki beneng bat ka khendo ki bala banyu i bat ki bamla banyu i yaki khat lane ki hima lane ki jing sansa lane ki bor yaki baro kai na thau da u bat ya u blai un kor kho ya ka jing pule bat ki bang sha skor ki tin ba kho tu ngin lek lang khmat tum blai jing duai Kumni pat atrai blay bok pa jing ibah beneng balong trai jing met ki men sim ke jongi utrai jong ka kam trai jong ka balang blay pedap di jing es nei ing ai ngo e me ko konrat bangin don yu blay be ko mame ko trai bojo alam ke jing jongi ak jing ya lenti jongi asla nu khendo ai ngộ ye metrai ye ke jing ri ju sumar ke jame ke jing da jing ker jame ak jing ya lenti jongi kum kino ya dal grem ka nek perthai ho ha ke jing embryo ko trai ngim la ban light ni sibun ke jing shem ji kendo kum ki breu
kijing tunjuk kijing elek ko kendan rai try ngi aingo bangi don blay ba ko mame bakot e yangi bat ba map e ngi ko try bangi long kum ni ka bangi long ko kendan dei nama kijing don rakat jeme jing ri sumar jeme aingo yame ya kan ka si bakrau ke bakentang jeme ha ka bangi yo ban sakri ban mane me na do dang step Pat kani ko poro ko kendan kum ki banget pat kum ki khun ki me ko try kendan nginio iban te ya kani keduan jung jing sakri jing mane jing eme ban ruaya ro ban pule ba cha skor ke tin ba khot jeme kham tam ko kendan hak bangin ya yo ban ngap ko bor ba ke tin ko jeme try isnei ke ban pen kentang ya kani ke jing sakri jung hi Nado basdang hado banawan do cengkah ki barok ke bangin sependap kendahan kinlong di syah masyam sumbah khmat jeme kinda kiu soi akhmat ke khet isnei jeme ko try bat kalong ga boringi kalong jingker khu jingi habangi yo ban sakri ban mene ban pendon brom me kham tam e kendahan haka bangi yo ya ke jing hikai na ka ktien ba khot jeme ko kendahan Try isnei kaban yalam ye ke jemput berkat jengi bangin kelat cipor ke ki jong na perthai bagi jing em ki baman la ke sngi kunat be dei ki em do ngila kunat be ban penthli pen suda ido not ki men sim ko try bangin long de shakna be ki ba Vietnam ban don ke yeng kentang jeme bangin yo mat yo diang ke jing ko blei jeme try ngi duai ya kejing ya yalam jeme kejing im jengi ko kendan agis ni ke ban sawan kham tam e ko try hau no snem ubang dang ya tang at foi teli kisngi man ta kasni try ni IT ha kejing lam ba kejing betul ti jeme kejing ya lenti jeng ini perthai ke ba e batan perthai ke beduk jingkermen perthai ke ba artatien ko trak kendan Rai wan nom ino yangi bilang ki khun ke jeme ko kendan pengin yat da ka jingkermen pengin yat da basanya bat IT hame ko kendan walang im tip ke ke ban jia ke bine syam kenduk ko trai hagi yat lenti jungi and rai ngisania bat nginget ki kular ke em ke jeme men nom ino ko kendan ya kita ki bawat khamat jeme Bat kita kibane bag syakriya me ko kendan. Try isne me ban kur khuingi kum ke balang kum do try bang nang la ai ke ban ai ke bahatam nang taban pendon meromi me ban syakriya me bat kum no try kendat bang nang la ban pentelun ya ki jing syakri hala ka jong balang ko try kendan na ka wei asni shikoi pat Hakiban taba per ko try nadu kejing seng tung ki kon hep ki baret ki kon samla long kemi bagi jing seng jang balang ki kondan tu isne kondat chai bor mame yalak jong ki syakri ki jome ba pedeng ki jing ale pedeng ki jing tan ki jong na perthai ko try ki jing em jang lo kristan ki jong i kumno bangin la kondat ya ban pen klan ya ki jing syakri jing i me Bangin ala atrai kenat ni keban ra iklama gospel jeme sajrong bat kham sajrong. Snei trai keban ken mau. Ya kinung sarai na do pastor. Balong sya kenat isykrip ko dor jeme ko trai. Balong kenat unong yalam ke balang kumju ikan kinung sarai ko trai. Ringkat ru bat git khot committee kilong kemi kilong pa kumno kenat bi bang la atrai Ia kaban long kita syakri jeme ki ba i ban syakri me ban pendon boromi me bat bin trei iket ka kam jeme apa deng gini ki singi ki ba ki batan ko kondan snai trai ka ban nyarap ingi bangin la ban IT nam ta ban pendon boromi me ban syakri ban sakhi ya ka keteng jeme ko kondan snai trai ka ban nyarap ingi nang la ban ya chap rang ko try kendan hak jing ya lenti jingi kum ke banget kendan
bagi bor jang jingdum ki bor patai ko trai kinom la penyelam bekelai ngi kinom la ai kaban pentlot pensuai ko trai kita kijing ngej ya jing im jalong kenja kestan ke jang e kumno kendahat bangila ban pendon bromi me ban sakhi ban pla kita jeme ko trai sne ablay ya kaban yalam yakini ya kani ke por jing sakri jing me ke barok pendep hana ke por kinlong di syah tang nam tak borom jeme pat kinlong ro kendahan lama kenyalam jaman sim khot jeme diang ablay jing doai jing e tak ba maaf ki pop jing e na ba kateng jisu ngok demi pan kini barok mentab adul kataru amen hani ke por ngin yo ke jing permana na kabalang ki perbengit beit baro lem ki wipat ki perbengit ne ki wipat ki balang ki badon hagneka jingiseng ki jinga bekentang ko ublei badru ikut ki wipat ki ban sio ban khmi ya kaneka jingiseng ka bakum ka balang sio ban pen mi leng baki YouTube channel je ka balang Presbyterian Mauro ni ai kublei ya pi baro haka kerteng uji sukris bautrai ni penpau je sungu ipi ki perbengit baro lem ki wipat kiba kershan yang ikut ke balang met bat mensim na kawi kasing utrai sya kawi kasing utrai inong kren hapeng jengi ilong I wei neki dikot komti balang I Mr. S Matlang ni penpau kejing songo ipi ba Matlang na kaliang jongka komti balang ba balang barok wei ya kejing lakloi ke jong pi ban sim ya neka benta ka bakrau ban longkum u nong kren haganika nok pai jon ke sengi ban besar yang ngi kemudian haga ying berkatang jo blai baru kemudian ban khmi lem bak YouTube channel jaga balang ni duai bo blai lem bang mensim khoj un pen sle ap ya ka kubor ka bo blai la pension ka dok nut ka jong pi ba ka kubor ka ba pension ban sam kanong ka jikhu mensim yang ngi kemudian hang ni baru ku bio ban pai ban khmi link ba ke YouTube channel na kaliang jong ka balang ni pha ka jikru kur do ip ba matlang lem ki ka sam jok pi ya ka kot ka khya hagan ka snam ka bathmai ba kham tam ro ka jolong mensim film ai ka jing syakri ba bhatam la ka ka balang hakwi pa ki benta ki ba ublei ubu ya pi hakani ka por ngi ban lumno ya ka jing aingo bat angkerpat ki oshers ban lum ki jengo bat hadin bla lum jengo angkerpat ya I timsan PS Karnayor Vice Chairman Kabalang ban soban bu jing duai nakam taka report je Kabalang ki kam la pendap patru ban penketang ya ki jing aingo tanya pai sublai ki jing duai nia duai ko kpa jongi ubah beneng kumni saisen patrai ngiwan ya ban demret ak sejat ki khoj ki jome ban aingu yame krat bi bam la penyo pat hangi ke ne kapor ka pakentang por ka kodor kapor ka bangin yo ban syakri ban yero ban penon buram ya kerteng ka em bak badon bor ki jome aingu krat bi bam la khot kan ni pai lang jung ki khon ki jome po ka balang bangini no sipor ya ki kami ki jam ki jing trai jing ta ka jongi bangin no sipor ke jede jongi baka persai ba bangin wan ka yeng ka bakentang ko jome trai bangin yo atrai ban sha skori ka tin ko jome bangin yo kham tam trai ban slok ban slaban me blai ba em ba shisha krabi eng aingu yeme trai num ta ka por para bangin dana bokom ka ne klimat ngimla trabi mklem da aingu yeme trai nam ta ki jing bahas bun ki jome ki jing im jongi shimet Kerabi melaya lambat ya kejeng im jongi lembakan ke senam ke belalai terai pemela penyo apat ingi bengilaban jam yunu senam buat mai terai kom ningi dan hakane ke por terai at poi teliki sengi ngelayat kerat bi kom ke balang makum ki khon ki jome ablai terai bi hakane ke por ngeliyo sengawa terai bi ya kejeng puli ya ke report jong ke balang terai badi ki kam jong jing syakri bengila ban pendap lembakan ke senam ke belalai ko terai ablai bi ke bahro ki bengila ban pendap ko terai kam dai de ka bod ba ka jing start jong ki breu kam dai de ka no ka jing la ka jong ki breu ko trai
Neng aingo mamali alambe jing ya terai. Daga sangti budan bor ke jome terai bi bangi ya terai baka kam ke jome hala ke jong ke balang kanang san kanang roi na kawai ka por suai pat terai bi a bling aingo ya me terai ba mem shimli no yang i wei ko wei pi wei mki khon ke jome po ke balang terai jisu bi mila ya lambe jing ya terai jisu a bangi la ban shakri shir ham ya me lam bakani ke snem bar ko wei terai jisu bi ki jing ker khu ki ba kraung ila mat ko terai a ki jing em jong i shimet terai ba kham ta ma terai mila ker khu e ya ki jolong mensim ke jongi beng iya terai ba balang ke jome terai kana nang san kana nang roi na kawai ka por choi pat terai bi a blei bodon bor ngi dua he kene ka por ngim don ye ban ong ko terai tang jingo ba ka jingero ya kerten ka ba em ba bodon bor ke jome namara terai beng item amadana senda jongi ki por baro karabi tuas nei menang kerku yang ikum ke balang akan ke senam ke batumai rabi hen ek ba perla yang atrai jisu bi bami sajam yang ke senam hi barok we trai ya rabi atrai jisu bi bangi ingin sya apo ke alam ke jome trai kanu ke bangile ko kerat bi kanum long nam ta kanu ke dau ke beken jadok ke jongi trai ndai kan long nam ta ke burom ke jome trai blai bi IT hamer ke jong ke balang ki kam ke bobon sertap ke jong ka trai ki jing sekri ke bobon sertap ki medeman pendap trai na dua ke bas dang jong na ke senem blai bi IT hamer shania hamer iwat ya ke khamar ke jome bangin sya ke alam ke jome trai ablai bi tunang kerku ingi kan mau kerpangi kerempaying kristan terabi koi pekoi kerempaying kristan belongi kerempaying kristan ke jongi terai ki ba em ki ba sherham belongi kerempaying kristan ki ba ej ban shakri me ki ba wat me ki ba penon buram me terai ki por baro batoi sne mana kristan boring ya terai bi ej o ngiri ban ya ye kalenti bangim tip lang bagane kesendam de ka bangidon kalong terai bangidon ublai buku mame bangire kerpat terai meniang kesenda jongi ki por baro Belong na din mana khamat jong jingim ke jongi banya lamingi ku wei pek wei kerempaying ke stan trai bangin mat ke jing kerku ke jome bangin mat khamtam ke jalam ke jome bangin mat ke bor ke jome bangin mat atrabi he ke jing kersan ke jome ya ke jing im ke bakan jaman sim ke jongi blebing duai trabi nam tak babon ki kam bakabalang dari man pendep lang bakan ke senem ngeduai ke jing kersan bor ke jome ko trai ngeduai ke jing betenunti ke jome trabi he babaki ke baro ki misalaban pendep trai Isyania bingi IT hame blebi ngi duai khmat jong me kene ko por lorang karu bangi kum kabalang terai bi kham ta ma terai lik sekri ke bakodor ko jong me nadu i pastor ke balong kum no yalam unong pej nong jongo ingi terai kitemen besan jong kabalang je seng kan thai ke long kami ke long pai khon samla bagi hep ki baret ko terai bi erap terai bingi long kum wei breu wan kersan ela ko jong kabalang bakabalang ke jong me kanang san kanang roy kene ke senem bangi ni iya terai bakum kabalang ngia ngilang nala atrai jisu bi ban pau yu ke buram ke jong me terai ngi duai khmat jong me terai bi tu kerku balung ba kene report ke bangi os ngo terai ira bingi atrai jisu bi bangi ru shimet terai kum ki khon ke jong me ina ya le ko terai bi ban be shike ke babha ban be khamtam terai bi shike jinglong reu blai bangila terai bi manang pensan yela de ha ke jinglong ke jingem bakan jaman sem kerkhui la ke jong ke balang kerkhui kerempeng kristan kerkhui ki seng po ke balang terai bangi nang mat i ke jing dorang kat ke jing alam ke jing tin ke jong me shime engi atrai bi bangi nang san ngi nang roy ha ke jing shakri me nang bagan ke snem ke batumai blai bi ngi duai ro khmat jong me ke ko por nang ka benta ki ni ke jing ai ki baret ki bangi yo menwara khmat jong me terai mala kerku e ke jing im jongi shimet terai bi bani kita ke jing kerku ke bakrau ke memate ke jing im ke jongi wan ra e ke baret e khmat jome a blai bi doi snai ban pediang iki shalade ban kentangi ke ko terai bi bagan ono ke benta pa kabalangan yo pan penon kam yiki ken long atrai be na ke benta ke buram ke jome paminang laban pen krau ke kam ke jome la ke jong ke balang kerku ingi wei pi wei ki khon ke jome terai bi ha ke kam ke jam ke jing trei ke jing ta jongi terai bingin yo kerhai ke jaron kam jongi berker khu kam tam atrai bangi nang san ngi roh ke jolong mensem terai na koi ke por chupan ya iti hame ke ne ke por terai bangi da duai ker pangro nam tau shakri jome mo sayang ha ke por ban sam yu kubor na ke tin ke ba im ke jome doi snei ke ban pen kubor yu no mensem ko jome o kubor ke ban sami no no terai ji so bi kan long kubor ke bawan na ke ke ji snei ke jome ba kan long ke kubor kaban nong ke jingker khu ingi wei pi wei kum ki khon ki jome po la ke jong ka palang lorang kat pa ka por barang sa jong ne ke jing shakri ke jong yeme sngo wa blai ke bungu jongi ma pi ke pop i kreng kang ke misyam
Mar keteng Jisu ngipani kini baro. Naru mentasili ki bom cukutro. Amen. Mentangin poi pat sekebentar ke bangin syak skor ke ketin bakut jong blai. Hasyai ke ba ini osngo yo kubor ketin jong blai. Tengin ya ruai dan baca ruai ba arspa ndrep hundai arspa nyo punyo. Arspa ndrep hundai arspa nyo punyo. Lembat ngi trai tolong me balak pen em. Pelong khoj pelong sngur me ngin manis em. Ketin jong me ai ngin sngo bo jong ka hangi. Ren atrai ngin syak skor melong ublei hi. Arspa ndrep hundai arspa nyo punyo. Lembat ngitwai tulong Wipala ben long khôi ben long snor mingin ma nis im mingin ma nis im mingin ma nis im ben long khôi ben long snor mingin ma nis im Habaro Pager Hai Lumen Simban Tway Im Kon Belan Parnakas New Birthday Nakas New Birthday Nakas New Birthday Im Kon Belan Parnakas New Birthday Tin Jong Mi Anh in snow War Jong Ka Hang Grand Atwang in Shash for me long u Play me long u Play me long u Play Grand Atwang in Shash for me long u Sesisin pat i nosra jeng balang ki dekat komiti jeng balang ki long kemi ki long kpa ki khon samla li sila dadon ki happy beret sesisin ngai khublei phi hakat keteng ke em don bor jong trai ngi Jesus Christ ngai ngo yu blei bola pelak pada inga ban yeng sesisin pat hani kap kentang bakhu jung banya sam yi kubo ketin bi im jong blei pada pedeng sibun kijing telot sibun kijing bomla rei nga ango yu blei ba upen yang nga kum sekri berit betlot jung hak jaga pekentang banyo benta banya sam yu khobor ke jung ngamla khlem lepen pau ya ka jing songu ya ka program komiti jong ka balang ke ba sachisin lai benta yang nga pan ya sam khobor tin bem jong blei hoj
kadai kepali jonga seksian pat ban hiang dengan kejaka kumjuro ngai kublai ya i program sekretari jeng belang tememusan ibala pentip yang haswa keban Sean yaki program jong kebalang, bat suai kebangan yo yaki program lag jong kekti. Lai thu yang ba kaladai kebenta jong pi ban keren ke jing seng shibaji ka art poetrik January. Nga aku boleh sibun ipi temusan ya ke jing sim kia ke jong pi ba ke jing Sngau mensim jong pi yang bangan yo ai ban pen kre kam kelut kepor kumal ong wat lah ngampat yo ika program la jong kekti blai nang kur khu pi blai unang kersan bor pi hak jing trai ka kam ku jong o kumtu ngila yo sngau yaki report jong kapalang kapalapan sngau dari asistan sekretari jong kapalang kumbala pensngau pedeng jongi ba toy sya i tememusan sekretari ibadai ban pensngau la puli ka report nrei nakadau jong kajing bom syat bom klan jong i Mta i temusan sekretari i temusan asistan sekretari la dewan sim di kebenta kumala penpau sedang ngin ye duai lem namta i temusan sekretari jang kapalang temusan i boleh kasak no ibran apa deng jing sitom kumta tip kat no kata jing sitom ngim la ban tip rei blai wi i tip i jing duai jing kalong bo blai un pen khia i blai nya rap i ba ki bor jing pang ji stom ki namla ai ka ban khia ban dot bor ka met chung i in yo pat ka met chai ba khlan bila ban sakri yo turai ba bila ban pendap ki kam ki babun ha ka balang ha ka district ba ka prestri nga ai ku blai ru ya i temusan ai bor langwan swet iba la ai kitu kintin kerku kerdo yang kublai sibun ai temesan ki kintin kerku kerdo jing pi bagi ai mesim je pi yang blai un kerku ye pi ro ki perang bi bro ngayeng ha ni kapor ban ye sam ye khubor tin im jong blai ha preng jing ilang habakum kan ikapor nadu bang layo ya ka jingtip layo ek program ngala pisah jemut berkat nakado kebenta lani ke kubor ayu ke boblai udan ban keren ling baju nga hapdeng jongi hapdeng kijing bonkam hapdeng kijing le exaj hakijing im kijing yakit haki babun kikam laha kabalang lani ha ke imlang kasaklang kumju ro kikam kiba ngadon pendep lah kejong kekam kajing imdo nglapai syuk blai ngala keren ngala kerpahat yu blai isnei ban ai nga khubor kejong u kumta blai ngengej ba kalong kajing keren jing pasiau ju yang ni kebenta kabangan sim kum kajing selok kum kajing pasat jing mut lang hap jing kapor lembang ni ketien kecok blai kata kitu kibenta kabalang pulih apa sedang ngan sim ya kitu kibenta kebaar ka siti upol sekanang kolosai kelong nengkong dekat ke bakat rew
Hanrengan sim tang itu ibenta ibakut jong kani kadekot. Kebaong ki ai barok ken la thau do u bat ya u. Ki ai barok ken la thau do u bat ya u. Bleun kur khu ya ka jing pulih tin bu khu jung u bat ya ka por ka bangiyo ya ka ban puson ya ka tin bu khu jung u tengin phai sup le ka jing duai atrai ublei bo pa jengi bahab neng kumne ka kondan sesisin pat ngi wan ban dem krop khamat sajat bu khu chame habakum gani ka por ka trai ha ka bangi don ha ka kenta ya ka bangin blade ya ka tin em chame ban puson ban sat skor ya ka kondan try mei ya lo jong sakri berit botlot sakri bapop betngit ban sakri jome ubathli basuda bomdani e ka kondan khamtam e ko try boduna ka jing tip ka jing sothu ka tin jome an rai kondan e pen yeng hi u habakum kan ka por kan ka jaka ba kentang ka jome ngai scam ka kondan ban karsan bor jong sakri jome ban khut kentang ko rat ban khut chintor jong do jong ko trai angala tu sia kondan ban kren jing sisa ka tin bm jome kan long ke jing khu yang aneng kong bat ya kan ko mesim ko do ko trai ha ka bangi ban ngap ko bor ke jome ban long lau jong sakri jome kum ke tendong jong jing sawah ayu Bamedon ban keren try pedeng jongi ne kapor. Ya lam try. Ya la ine kapor. Ban kup jong mesim bekut jome. Yang au sekri jome. Ban kum jo ngi wai pu kun ran. Bangin mi ne ka yeng jome ko try. Ringkat ke jingkut kup ko do jome. Maka ketin bai em jome. Diang ko try jing duai jongi. Na bah ka den jisu ngok demi pan gini. Amen. Sesisin pat yin pule ya ketu kebenta naga ketien ke jong ublei nabaha ulat hau ke baro haki beneng bat aka kendo ke bala banyu i bat ke bomla banyu i laki ket lani ki hima lani ki jing sensyar lani ki bor ya ke baro ken lat hau da u bat ya u kumal ong ini pek tang kituk bentar bakut jong kani kadkhot ka ba ong ki baro ken na thau do u bat ya u ka phang padeng jong ka jing slok ka bang alabu kum ka nong rem bang ini posan lang ni ka por ka long blai kum nong thau bat ka jing tmu jong u ka teks lani ka ni ka benta na ka tin jong blai ka ya thu bat ka batai yangi ayo ba u blai kumu pa ba kres kumu kun ya ka jing long blai bat ka jing long kan rat halor ki ai baro ublei bat kres kia long kumju nilak ban puli kata naka chiti upol sing nong kolosai kala nong banengkong kata kod bakat kendai kum ka jing pensisya nabau kpa ula sung bha e baka jing dap barok kan syong teli hu badau ban penyesuk no ki baro haladihi habalala pelong ki jing penyesuk agas nam kading pna jong u dau ngaong ki bala hak kendo lani ki bah ki beneng kumju ru ngin pule nakachiti upol skinogol sahil nong ba ad khot ka ba kendai
Nabahau kata kajing dap barok jong kajing long belai ke syong teli. Kani kapan sisya. Ya kajing long belai. Kajong Jesus Christ belong kun jong belai. Kum bangla ong. Hakabas sedang. Ukpa. Bad ukun. Kialong. Kum ju. Lani markat ju. Lani kata kebangi ong laingot awai belai. Belai kupa, belai mensim kut, belai ukun. Ina mikren, ya kata kajing long lai belai. Handrai ngini keren. Siapa kajing long belai. Jong ukpa, kajing long belai jong ukun. Ulang uji sukres. Kabau pol, ulapan pau hang ni. Ulay yathu hang ni. Kumtu ngila puli. Hakabasdang. Naka kitab Genesis kaba yathu yangi ya kajing pelong kajong belai yang nak perthai bat ikai barok padon haka kumjuk ru yangi beriu bukador balong jing thau jong belai balong thau ula pelong yangi ngilong kijing thau ke bukodor kijong belai na kijing thau jung ubaro belai lo thau ke baro kalalong ke burom yu belai lo thau yang ngai pi nak benta ke burom jong bat uyai ap bat yai khmi yang ngai pi ban im nak benta ban pendon burom yu kani ke benta kabangil puli kabaula pola penpau hang ni kaya thu ya kata ya ke barok ken la thau do bat ya ublei ulong unong thau ulong na pelong ya ke barok ublei ulong nong thau ya ngai pi kijing thau ko ror jong bat kani ke benta ni upol lapan pau kita kajing thau jong umut lani utmu na ke benta jong upol lah kani ke dekhot umut bat batai ya kajing umut jong kajing im jongi hakan ni keperthai lapan pau ke ia kan ni kebentak balik pulih naga ketin bukho jong baki ke barok bo boleh la thau kalong nak benta ka jong uhi tamta pan pendon borom ya boleh kumju ya ukun kamut lani kamdei nak betai la di hang puli nak benta kia thu nak batai yangi ka keren bech phang jong ublei kamut lani kam thau ya kamaladi jongi kajing thmu kajing im jongi kalong kham krau bantang ya kajing hun la di kajing suk kajing im kajing sobha kajing bet jing biang hakalong bri membri kilong ying long sem ki khun ki kti ka kam ka jam bat ki babun ki wei ki jing thrang bat kita ki plan ne ki jing mut ki jing thmu ki jongi ladangi kwa ban tip balai bangi don hakan ki perthai ngidai ban sedang na ublai ngidai ban song thu ladangi ngidai ban pai ya ka jing sedang jong ke ladangi ngidai ban sedang kumno la pelong kumno la thau yangi ki belong jing thau ko do jong ublai la khai ngi ka jing thmu jong batru nak banta ka jing thmu jong hi blai haka plan ka jong la ne ka jing mut ka jong la ne ka jing thmu jong
lo thao lo pelong yang ngai yang ngi balong kijing thao ko do chu om na bata jonga lani bata jongi lani na bata jong ki breu Henry nak bata jong hi bau breu unyo ikaban pendon borom lani breu yo ikaban sakhi ya kata ka jong long blay ke jong bun sin bat bun nangi ki breu ngim yo ke jubab bat ngim yo ke lenti ke babek lani ke lenti ke bialam syeke ke jing bet yerti ke jing im jongi kadau ke long sedang de ke lenti de ke jaka ke bom dei lani ke lenti ke babakala kata kamladi jongi nikeli ye ke jing keli ni ke jing perkhat badai bet tang ye kamaladi ke jongi kum kanu kusa nikeli lani perkhat ni pusan ke ai ngakwa ban long ke ai ngan le bat la ka jong ka jing im ke ai ki thong jong nga ki jing kwa jong nga ki jing anot jong nga ya kala wei ke jong nga lani kala wei jong ka long ying long sem ke jong nga kala wei kala long ying long sem ke jong ni Henry ban pelik jemut tang haladi nginem yo satya ke jubab bak ka jing job ake ai ka bangi thu lani ngimot yesing ila ban plan lani ngimot ila ban mut lani ban thu kum tu kumlong basdang iki bubun ki bantah ka jing im ke jangi kita parok ki dei ke jing mut lani ki plan lani ki jing perkhat tang nam ta ka jing im ke jangi ke ketin jong blai haki kitab jong job kalanong ka bakhat a dokot sipo ko ong uba ka mensim jong ka ikai baro ka hakti jong bat ka mensim breu baro ka jing im jong a jong pi jing im jong iki breu ka syong hakikti ke bron bor jong blai ka syong haka mon ka bakhut jong ka syong haka jing thmu ba ka jing mot ke jong dai ublai ba pania je ka mensim ka jing thau jong ubaro ka bagenthop yangi jing thau ba ka do jong blai ka jing im we pa we ka long ka bor jong ki wei pat ki jing batai bagan je perthei kinamla ban batai ne ban ai ki jubab jong ka jing thmu jong ka jing im ka jongi lani ki jing thmu lani ki jing mut lani ki plan jengi kum ki breu kinamla ban yo ka jubab kum malong hakal ti badai lani ya kalanti jong ka jing job kum kanuksa habang iyo ning ithit kan ngono katiar barang thmai ka bang ngimpat ju pendon kam ya ka nginom nang lan ban pendon kam lan ni nginom nang ban petrai kam ya ka lamda ngi wat ya unong sna jong kata katiar lan ni kala balong dikikot batai jong kata katiar ya kata ketiar datang unong sna lani unong thau ka balak ban batai kumno ban pendon kam ya ka ublei ulong thau ulong kenrat ya ka jing im jongi kum ki breu datang mu ban kedau ban batai kalenti ba ka jing thmu jong ka jing im ka jongi ni don hang ni namar bo blai kwa bangin don hang ni blai ubo yang ngai pi hakani ke jaka ka bangin don ubo yang ngai pi bangin don hak balang mauro dei namar bo don la ka jong jing thmu ka jong ubo yang ngai ngi bangin syong bangin sa hakani ka snong
kejongi dei nama kejing temu kebajanai kejong bat lemdangi sung thu ya kani kebenta lani lemdangi sung thu bau dei ublei ubala bo yangi bat dei ta kejing temu kejong ublei ya kejing im jongi kejing ya lenti jongi lani kejing im jongi kan long ka baklem jing mot dei tang hau blei ken bengi syam ya kejing sedang kadur kejing mut kejing temu kador bakatong jongi ki wei lenti ki lam cha kekut lat bat cha kejing jot kum tu kum ngalaong sing ya banan sibun kejing perkat sibun ki pelan ha kejing im jongi Henry lada kita kikut no ha katang kejing sung thu jongi ka meladi jongi kita ke la ban lam sika babakala lane nginampoi sika thong le next sika jing job ngi im ma kisngi kiba ngi im ma kisngi jong kejing le bor kisngi hakaba kita ki bor ki bahalor ki bangi hapo jongki ni im hak ti jing le bor ni im hak ti sngi ki banyon bor nyon ben hak jing ya lenti jongi abangi phai saudong cha jing im ka bamalas ngi abangi phai syaka sensyar kadar kita kinong yalam kita kinong sensyar ya kari kejap ben riu kinong sensyar ka imlang ka saklang ngingat pangitip udai blai bala jit yaki blai la thong yaki da kajing themu jong o da kajing mut jong o bakin sensyar hakab lenti ka hok bakin sisya bakin wara ya kata ka jing sensyar ka bakhut ka basubah ani ka jing sensyar ka ban yarap lem kirit kiria kiduk kisuk bat ke bat lot bor Henry abangi phai shikin singi ki pamenta ngilap la ningi syam kalong mar khongpong ngimat ye kata kejing le don bor ngimat ye kata kejing pun kongo je bor ngimon nang ngimon ngihap nang ngimihap ngidai baik ngihat la ningi hap bat ban le kata kombangi tip kadon kejing temu banwan ra ikawai ke sensyar kadar ikawai ke jaj ben riu ikawai ke jingan ngimla ban su thu syanokan yalam syanokan poi hakajing ya lenti jungi kum kinong song snong bat kham tam kum ke bangen kita kinong sensyar Rani kita kinong yalam jongi ki klet no ya ka jing jit ne ka jing khot jong blai ha ka jing thmu le ne ka jing mut ka jong u ban bu ya ki kum kita ban ra ya ka song suk song san banora eta ka bahak amian ha ka imlang salang ha ka ri ba ja ben reu kimi sibun ki kenram kimi sibun ki jing apa ya pra pat ki jing le ki baharukom habangi phai
Syaka imlang saklang jong iha kisnong kitau. Ngilap ngisyem ni kata. Kita kibalajid. Lani kita kiba boleh labu bikin long kinong lialam kinong nung sensyar. Kidon nakum kita kiba pendon kamno ikabor ke jongki. Bapenon kamno ikitiar jongki. Bapenon kam bakalano ikitiar jongki lani bapenon kam bakalano ikata kajing jit. Lani kata kajing temu jong ublay. Kumta ngihapan mat. Ya kajing syak dan don bor. Bat kajing syak nyon bor. Lani kajing syak nyon ben. Tak kita ki bor ki bahalor. Habangi pai. Syaka imlang saklang kum kinong song senong kum ngelaong day boleh labu yang ni hak jaka ke bangi song isa kum kinong jadon mentah ki imlang saklang banwara lani banyate ya kesuk kesan lani banyate kabah kamiat haka imlang saklang hanrai ke ke bangi syam ke imilap kelong babun ni penon kamba kalano ikata ni kelat no lani ngim song thu ikata ka jing temu lani ka jing mut ke jong blai ka plan ke jong blai bula bu yang ni haka to ka jaka haka to ka snong mengin syong insa bangin long kum kinong hete lani kiban wara ika bah kamiat haka imlang kasaklang haka jaka bangin long kita kiban penuan dur henrang ipun sniudur no ika imlang kasaklang ika suk kesan ya tahu kalong bangi kelet no mengilong kijing tahu kujung ublay bat ublay dai ublay ula bu yang ni haka jing temu bakut bak jing temu ke bom jikut ke jung bau bu yang ni habangi pai syaka pertei ke bangi im ki breu kilapan sniu durno ya ke long breu ban breu pen sniu durno ila ka jong jing im pesniu durno ya katong ya kaloren yang ke boleh la thau la pelong yang ni breu kelai lek kai la ka jong ka jing im kelai lek kai la ka jong ka met kalong renyeng ke boleh ula kentang yang ni la persat jong mesim jong uhi Breu la im hakathala kathaleng Breu kila im tang kijing sobaha ke jong perthei kikelet bagi dei jing thau buka rojok blai kikelet ba ublei ulabu yaki lani labu yangi hanek perthei nam tak jing thumu jong bat kadei nam taban pun don borom yo habangi pulih tak ketin bu kujung blai ke siti upol sinong korin ke benengkong kalau nak bak reu ke bak kendai arpo upol uong hato pimtep bak tak met jong pi ke long ke jing syong ke ying syong umen sim bakut ubah po jong pi ya ubah pilayo na ublay bat pimlong laki jong hi nama latit no pi dekat dor ba tiada nama kata tependon borom yu blay ka met bat ka men sim jong pi ki balong ki jong ublay
ketin jong blai ka khot yang ni ketin jong blai ka keren yang ni kaya thu yang ni bangilong kata ke yeng chong jong mensim khu jong blai kadai yang ni nama kata ya kaban nyokor nyokentang la ka jong jing im ya la ka jong dok nut ke mensim ke jong ni bangilong kita jing thau ko do jong blai bangilong kita ke yeng chong jong mensim khu kadai yang ni bangin penon borom hakamet bat ka mensim ke jong ni ketin jong blai hak siti jong pol cekinong Thessaloni ke baar kadekot ke baar kalau nong khat a dekot khat lai ke ong Rai kadai yang ni pada ingu yop lay halagasi nak benta jong pi ko pra bangai la I da utrai na mar ublay la jit ye pi na do ko menengkong sia ka jing pen em ka jing pen khun ublay la jit yang ni blay la thong yang ni blay la pelong yang ni ha ka jing long khun ka jing long sngur ka jing na mar kata kadai yang yang ni kum ki jing thau ba em ki jong blai bangin em kat kum ka mon ba khu jong na benta ban pendon borom yo chu in puli siti upol Stiu Paul si nong Rom kal nong kaba nong kaba khat lai ka ong dongin ya lihat le don kor kuma persya ka sngi om ma ka jing di kiat kan win bat ka jing bu a om ka jing kai kan thei bat ki bai nuti jakhlia om ka bai mai bat ka bai pihon jaktin ki jong blai ka keren yang ni kapan kan mau yang ni kum ki bangen bangin kiar niki ke ban pesniu durno ya ka long renyang ka jongi lani ngin pesniu durno ya ta ka ying shong jong men sim ko jong blai balong ka men sim mat ka met ka jong nga ka jong pi bun nangi ni pedon kam bakala ya kata kejing temu kejong blai nam ta kejing im kejong ni ngi pelek jemut lan tang ke jong kamaladi kejong ni la thau ngi nam ta blai bat kam dai persya ai kata ba kejing im kalong ban sya yo blai bo un pendon kam ngi nam ta kejing temu jong om ba ngi pendon kam yo nak benta
la ka jong jing thmu ka jong ni ka ktien jong blai ka ong haka chiti upol chikanong rum kalong bopra ka dekot ka ban reu namar ki jing mot brai ki jong kata do ka long ka jing yam hare ki jing mot brai jong kata ka men sim ka long ka jing im ba ka jing suk ken ka khot yang nga yang ngi kum ki khun ki jong blai bớt kum jing thao ba ka rol jong blai ba ka jing mot perkhat jing ngi lan ka jing thmu ki plan jing ngi kin long ha ki e ki ban men sim bat ki bakan jabaneng ki balong gap gamon ke jong blai ngin sha baki e ki jong perthei ken long ka jing te mrau ngi lani ken long kita bani lam bakala ki jing im jingi ha ka jing thala ki baharu kom ki jong ka ki jing thmu ni ki jing mut ki ba ken jaman sim ki alam shika mon ki jong blai kan pelai ni kan penjenga yang ni ki ki jong perthai kan pelai yang ni ki jing buat bor ki jing lek bor ko perkhat ni thmu tang ki menta tang ki mentoi ni ki jing nong tang ila de shiman la ni self interest ki jong ni wei ustad bible Rick Warren uong ngala pule bun ki kot ki ba ai jing mut sepang ban syam ila ka jing thmu ni ki plan ha ka jing im barok barok kita kikot ki bawa pulih la nawat ki keren ni ajing mut baik tang nak mentakil kaliang lani ke perkhat yala di shimat ni yarap dalade yalade wong kita ki jat kot ki ajing mut ni penslur tang ki jing thmu ni ki plan ka jing im tang nak benta yalade kum ke ba perkhat ni pen songdor ni pen wandor sepang ki jing phok sniu ha ka ba Shibun, Kibriu, Shibun, Kinong Song Snong, Shibun, Ki Long Kimi, Ki Samla, Ki Ngop, Lani Ki Pendon Kam, Ye Lani Ki Ngej, kita ki Pok Sniu Jong Ki, Aming Im Hene Ki Singi Ki Bon Mentah, Ban Pendon Kam, Kum kita ki Lat, Jing Kamai, Dah kita ki Pok Sniu Jong Ki, Dah ka Bakhen Badia, Ban Penwan, Lani Penmi, kita ki Nombar, Ban Yo, ya kata pisah lani kejing yok ka baklem da traistom shu uong kum kejing batai penya ladi rukom perkhat bat don ya ka thong lani ban wat ya ke ba phi tebet ban le lani thmu sejengai kenjok kham sejrong long ki ba adakar tonget bapila ban kelet pila ban kot syaki thong ya wer lem ki wei wat nom kertiang din kum kita kijing ajimut lani kum kita kijing batai kide kijing batai kiba kinja perthei lani kiba perkhat lani kiba ajimut baik tang nam ta ya kamaladi lani tam taksiman uniu kra perkhat uong kiba kum kini kijing ajimut ni kijing batai ki long ki don jing mot chibun bat ki ba ai ru ni ki ba lam ru se kijing job ba khrau ki breu ki la ban kot ni poi se ka thong ha ba dem du ki khat ha kita kijing thmu han rai uong ki dei kijing thmu ni kijing job simat ni tang ban long u ni tang ban long u ni ka ba pau nam ha ki kedan ka perthai ban bandang la jingai na kijing thmu ki jong ublei Bible haka gospel Matius kalong kabakhan riu dikot arpusan arpun riu kaong habag Jesus Christ Ukraine nak benta naba uno ru ubamon penim mila kamen sim undok no yaka bat uno ru banduk no yala kamen sim na benta jonga un siam yaka naba ubriu un mento ayu lada un yo perthei baro balada unduk no yala kamen sim kita ke kijing thmu lan ki plan alne kijing job ak perthei
kilong ki pengkan jadok lani ki batang nam tai lade shimet henry jisu wong lada ubri undok no ya kamen sim da pania penpat ya ka lani ubriu da unya plipat la ka kamen sim ki babun ki briu ki plan ne tmu tang ki bak kan jam briu ne ban jam do kan jam perthai ki kelet no ban sya ka jing betin lenti ne ha ka jing lam ke jong oblai ke jing kali yang ngi kum no ban syam ne song thu ke jing tmu ne ki plan ha ka jing im ke jing kat kum kamon ke jong oblai kalong ba in pai sya oblai in sya ha ka plan ke jong blai la ne ke jing thmu ke jong blai nam ta ka jing im ke jong hi ki bangi la shu tarai la ni shu antat la ni smut dur hi ha ka jing perkhat la ne ke jing thmu breu ke jong hi kenom ya hap la ni kemian nomi de dur ba ka mon ke jong blai ki start philosophy ki batbet tam ki ti ki wat bnia ya ta ya ther chpang ka jing thmu pa shisha jong ka jing im ka jing tip philosophy ka long ka wei ni ki subject badon kam baha badon ru la ka jong ka jing man toy jong ka hanrei haba phai shi ban tip ya ka jing thmu jong ka jing im jong ki breu wat ma ki ru ki kut tang ha ka ba sutharai la ni anta u dr Hugh Moorhead unoi hikai philosophy ha ka school ba Northeastern Illinois University si sin lo tho ki arsan aspasan phongut ki riu kraw perkhat ki scientist ki nong tho kot ki start ki jhat ka perthai ban kli ki ka ka jing thmu ka jing im din ulapun mi ki jubab jong ki barok ha ka wai ka kot kat tu kat ni na ki ai la ki jing tharai ki ba hatam don ki ba phla bak shu thau start thau nang hi ya ka jing thmu klem da don kita ka jing thmu la ne ka jing so thu na la de la ka jing im bat don ki bai pat ki ba kren be ya ka jing shisha ban ong ba kimla ba tai ne ya thu ba bun na kita ki riu start ne kita ki riu kraw perkhat ki pat ne ki kali kala ban na uta u professor Moorhead ban ya thu ni ai ka jubab hanrei haba phai shika jing ngai ba ka jing start ba ka jing kristan ka don ka jubab ya kata ke phang ne ke banta ba kong san kata ka dei ke jing pen pau ke jong blai kalanti ke ba bhatam ban lap ke jubab chaphang ke jing thmu jong ke jing im ke jong i ka dei ban phai ne ban kali na unong sna nunong thau jong ka ne ka met ba ka men sim ke jong i balong blai ken dei ma u ba thau yang i ulong ma u trai ni kan rat jong ke jing im ke jong i nginam yo ne lap ya ke jubab ne ke jing batai ne ki wei pat ki bor ne ke jing start light tang na ublai hi ubala thmu ne lan lapa ya ke jing im jongi ublai sham i yangi hakat lingo lani sham i yangi bangin susa haka banom yo ke jubab ne haka kutlat banyelong kita ki basumut ne chumut dur hi ke ni tharai bat antat hi ya ka jing thmu ha ka jing im jung hi u ai hangi ne panyo hangi ya ka ktin ka jong u ka bible pelong ka ktin ka jong blai ka long ka jubab ni ka kot batai ya ka jing thmu ni ka plan ka jong blai ta ka ktin jong blai ngi tep bu blai ulong mo ulong thau nong pelong ni ke baro yangi khamtam ki bala thau ka dor jung hi ka ba yathu ru ingi balai ngi em hang ni ha ka perthai kumno ka jing em ka long ka man ka ka bangin kyar ni kentaj banle bat ha ka bible le yathu ingi ka bangin kimi ilti ni upkermen ya ka jing em ka ban sawan ni ka lawei jong ka jing em ka jing em ka babom je kon ublai shom long tang ka jakas dang jong ka jing em jong i henrei ulong ro tolong jongka bantip ne ban lap ki jing thmu ka jing im jongi ngi dei bai ban phai ka ktin ki jong blai
shiki kijing start perthei lani ngem shania akata ka bor sungthu lani ki bor muddur lani kebisu antat sutarai hi daladi tong ini pe ki lai tali ki mat lengkon halor jong ni ka phang le ka banta kum ki jing puson padeng jong hi ka banang kong ngilak ban syam ne sungthu ila ka dur ba ka jing thmu leng ba ka jing yadei ka ba shimet jong hi bat ukres lamda idon kata ka jing yadei ka ba jan bat ukres bolong turai bat bulei jong hi nginam yo ya kata kejubam nginam yo lani ngin sungthu ya ka jing thmu lani ka plan ka bangi angno ngi terang ka jing im jong hi lani nginam sungthu ya ka jing thmu ka jingmut ka jong ublei nam ta ka jing im ka jong i upol ko mangitip hakabas dang ulalong uta uberiunar bo erang bolai le persya jika balang ulalong unung syun ukres daki kam ka jing le jong u dei tan da haba ulah yo ya kajing pen kendu ba bulai ulah pen kendu yu ulah sarandar no la kajong jing im ba IT la kajong jing im man long sakri ba koridor kajong ke bro ki plan le kajing thmu jong kum breu lani ki bro kajing le jong kum breu ki kutno haba ulah sarandar la de lani kabla IT la de banlong sakri pekodor jong ublei upol uang namarenga keban kalong kres bat keban yap kalong ka jumen toy ken kum juro yang ngai phi kum ki bakngai kum ki khun ki jong ublei dei tang takabangi sarandar lani de tang ino no ki kamalade ki jongi laning ino ono kita kejong perthei ni pendem hakmat jong blai oblei unya lamingi bat ngin long ki sakri jong blai komba upol ula keren ula yathu ula pen pau hangi kebentak baar oblei ula perkhat ni plan ni ula thmu lepa yangi hakjing thmu jong u ya ka jing im jungi haswa lani wat bang on kha yingi sikan ka perthai ula plan lepa ya ka jing im jungi ula bu lepa lani ula ai lingi lepa yingi ka benta kumdongin im hakan ka perthai kumta ka badan kam ka long bangin ngai in priang ya ublei bolong nong thau nong pulong bangin sya hakajing lam pa kajing betin leng tinju ngilak banjit ya kakam bangin trai ningilak banjit utnga ne katnga bangin yesong yesa jing kwa bakajing sotnat jongi bat ki wei ki benta ki babun hakajing im jongi ban ngimlak ban jit lani ngimlak lani ngim don lat ru ban jit ni ban tip ya kajing thmu jongi lamda ni IT lam ding le phai shu blei ni shania ni sha ka jing lam jong blei ka banta ka balai ba phadu ka jing thmu ba ka plan ublei ka long siki bom jukun ublei ulong uju ubom jukala kumta ke ka bula bu la thmu ka long kumta na bom jukut che bom jukun ula bu yang ai pi bangin in chong isa ang ni perthei da ka jing thmu la ni ka plan ka jung bat kita ka plan ju ka long shibam jukut ki bom jukala ula bu yangi ha ka benta ula bu yangi ula ahingi kita ka sap ka talen ula bu yangi ha ka no ka jaka la ni ka benta ka bangin don la ni ngin trei la ni ngin don benta kata ka long shibam jukun ka de yangi naman kata bangin pendon kam bangin tip kata ka plan ni ka jing thmu ka bom jukut ka jong blei ka kubur ka khot yangi
iwe pi iwe kum ki khun jong blai ban tip utrai blai ulong ma u nong thau unong pulong ka de yangi ban im hang nik perthai nak ban ta ka jing thmu nek jing kwa jong u ban pendon brom ban im nak ban ta jong u ka khot yangi ban pdiang ki ai ka bolo bu bat ka ban yalam ki jing im jongi ban tip ba ka de ki jing ai jong blai ba ka jing jit jong u ka de yangi ban pendon kam hok kat kum kam mon ki jong u om ban pendon kam ya kata ka malade jongi lani kita ki ai ka jing kwa jong ka do jongi ka khot yangi ba blai ulong nok thau yangi ka dor jong u hi om ban le thau sha thau nang lani om ban sha akam ladi jongi kan sen sha lani kan yalam ka jing im jongi blai unyarap yangi blai un kur khu yangi hakabangi yo ban cha skor ban skap bi khubor tin bi im jo blap kren pa deng jing tlot u blai nam ta borom jo amen ni lapoi sik benta ban penwai no ya ka jing sekri jing blai ni ai ngo u blai bengi yo ban sekri u blai ban kham tam e ngi yo ban skap bi khubor pa tin bi im jo to ngin mi na ka ying jong blai rengkat ba ka jing kur khu ko dor jo nginya penwai no ikijing sekri jing blai da ka bang ni roi lang na ba jorai blai spa nyu pusan balai spa prapuwe lai spa nyu pusan balai spa prapuwe hadin lekut ni jing roi ngan sumba kerpat i temen pesan Dr. Olamare sumhai ke ban plai ikijing kur khu penwai ya kisai khum jong rai bi mla bathat da jing blai nopo gilu lab ijli mla khring da isnai atrai jisu yakani ngamla ban kelen kum tu borok dekat lai spa nyu pusan lai spa prapuwe ya kisai kum jong karai pi milam tan da jing in play na poki liu lem ba ichli mila kring da jing is nay try Jesus try Jesus ya kaningam la ban klen try Jesus try Jesus ya kaningam la ban klen ya uba sniu bam bam mantam la uba reni bakrau baromi kentong bat milam sha ublei utrai nom tau try Jesus try Jesus ya kaningam la ban klen try Jesus try Jesus ya kaningam la ban klen ngadon yuti ha birthday bangadon hong bandawa yang alam tidak kadon play kata long kaspa jonga come on jong me come on jong me tak katanga kwa bande come on jong me come on jong me tak
Sakriyabi kan banjing kadang sa kan nuka nubami omti ngakroy ngan lengam kerna kerteng trong vi kerteng trong vi Banya lam ngasno bae kerteng trong bi kerteng trong bi Banya lam ngasno bae Go kpa jangi baha beneng Ngai ngu me kukenrat me yalam mingi kutran duduk basdang jangan ke jing syakri gimane kutrai Yomat ablai jing dorkat jamah preng jingi kutrai Layo ban yarwai yaro kutrai ban yaro ime boleh badan bor baro Layo ban pulin ke ketin ke em bat ke badan bor ke jamah Layo ban buak mat jamai kutrai lama jing duai Mari ngelio sengoru ko try ka khubor ka tin jama lo mo shak jome bapan kan ma ngi ablai mela tha ngi ko try nakabanta jong me ablai ngi kan ma ngi ko try bangin le ayu kan ko try kum jing thau ke ba ko do jome kum no ngi em ablai ka ban pan sngo bhai me ko try ban pan pau ch pre ban sakhi ch pathai ngi long ke jing thau ke ba ko do jome Isai ko try ya ka khubor ngi osngo Isai ba ka bor ka tin jeme ka try kan yo la ka jong ka bantha ngin mi nang ne ko try bat rengkat ba ka khubor ka tin jome ngin pan bana shaki wa ablai mangilong ki ching thau ki ba ko dor ki jome ye ka ma la pan sle ro man sim ba khoj ye ka ma la jid ngi ko try ban long ki sakhi jome ko try hang no no ha ka ba ngi don ban ngi im ablai ker khu ko kan lo jong shakri ko try nang la ban pan dan kam yu ko ta ka no ka bantha Mahim ibet ban khot uska kam gjome diang ji khot kar panch khare ban maap ki pop nabe ke ngi pangi dem htung ji sunang pan nembe hit batora aro kchinga ei ka badap yang dap kar hai try nom dem just chris kching ei ba ka ba mayan ka phla ka bam ju kala ka jong ble ukpa ba bam chukot lam ris la bathiang ki thai boarding thau thamai ka jong ble man sim ba khoj ki ne kching kar khu lai ho we ble ki chong sa ban ngi kum ki khon ble spa jong me ki chong sar kat bi bangai thang ne ba sau dang ka pathai ki ba dem ba chakriyo ble ba em mantas ataba bam jukot ru amen